Yeroi try. Kan ai jing thap tik bajam show try. Ni kong ai ngu yo play na ko benta ka ni ka por ka kordor pat ngap yang ngo bhai phi cha ni ka jing seng te play nong yo ban kor khui phi bat kum ju ya ba ro ki ba yo ban pet em ba ka ni ka YouTube channel. Te ha ka ni ka jan min ngin yo ban ye kren bat ban ya bà phình yo cái Jinghikai na ka jingim jong Joseph te ngin dang yap teng hado ka bakut ka Jinghikai na ka jingim jong Joseph te ngin ye phai lang bat nga Genesis kal nong ka blai phình yo te ngin ye ya ngin ye pet ye ka pot te ngin dang yap teng biang pat la shin te yo te ka tieng ka jong blai ka ong kum ni Henry u Jacob ula shong sa hakari ha kaba ula shong so shnong ukpa jong u hakari kanan ken kani kalong ka jinga thu khana shaphang u Jacob u Joseph haba u lakhat nyau snem karta ula ju up ya ki kin hon lembat ki men jong u ban uta u khana ula don bat ki khon chin rang ka bilha lemru bat ki khon chin rang ka silpa ki tanga ukpa jong u bat u Joseph u la wan ya lap ya ka tien bomba shaphang jong ki ha ukpa jong u ka Bible ka yatho ba ka ni ka pot u Joseph u dang don tang khat news nem ka karta te kamut u dang samla bha dang samla khna dang long kum jong isan jong ipon kum ne te ka Bible ke yatho ba u Joseph u juwan manya yatho khana bet ke je tho khana ka bamba shaphang kini ki himen ki jong u ki balakha na kini ki shakri jong ka rakhal bat jong ka liya te la yatho ba ushe wani tho khana bet i te ki khana ki bomba te don ki bas ngo tho ba kla don ki bas ngo tho ba kla ki bo ong ba kadau ba u Joseph u de ubreu u banang ba ban tin shoy breu te namar kata u la mat chibon ba ka jing e ki la sha le ben kum to ha ki men ki jong u bat kum ta ter te rei la da ka long kum ta ngam tharai ba u Joseph u play undon ringkat ha ka jing ya nanti ka jong u PUE haba la sha le ben de ki men ki jong u la sha thep ha tu ha po ka tu ka thliu bat la sha dino te henry u ble u don ringkat bet bat u Joseph te la da u la le e kita ka pap te ngam tharai ba u ble u don ringkat u Joseph henry kani ka ba u Joseph u la le ka e ka jingmot jong kani ka long pumenta la da menta pidon chi para pidon iwe para shin rang te ta para shin rang jo pi i judi drugs te pi lada pi dei kata ka para ka pasisya la ne ka hemen ka pasisya pi hap em mari tho ya i mai ani ba ile kamta ara ka hemen ka le to yu tunga jong ki breu hap em mari tho umne bwani tho khana sneu han rai ka de ka kamram te bwani tho na mar ting ki don chi para ki ya menjur lang mani le kam ki basneu ki syukori ki kmi ki pa ki alang chi para bat ki syukori ki kmi ki pa bat kata ken ke long ka bamba han reke e ke u Joseph wan bani tho ya ka jing shisha te kamot u Joseph umdei bo ong ba u dei u breu banang on penshoy han re u ya tho e ka jing shisha te na mar kata kalong ka badai yangi ba ngin long kumta bal ra pio iru ye ki para marjan ki jongi la da pio i ba ki poi ki alang ne ki ya nu breu wala don la ka jong ka tengah ne kumta ta pitep pi hap bani tho namar teng ki breu anda la de ya poi ki songa la dep na do meno mantoy ayu pi dep te pi klami tho habam patja ka e ya tho ken te kamot da pi ya tho ya ka jing shisha omdei ba pi lorni omdei ba pi balance start omdei ba pi wani tho panchoy pi ya tho e ka jing shisha te kamot kata kam long ka babakla tama ya tho da ka jing snokia omdei kata ka jing ya tho da ka no ka lati ya tho da ka jing snokia man pelat ya ki na kata ka jing sha syukor lane na kanu ka kam ka baki kile bomdai tekebut hap bani tho tekebut kani ka jing le jong Joseph kam long ka babakla namar kata ba ublei ru sador ringkat ba Joseph
lada ulawani tho khana penshoy te ngam tharai ba ublei undon ringkat ba Joseph amen tengi hab andon ni gini jing star namar tende kibri oh yo om kibri oh ba blor ni oh bishni henre pila pendap ke kamera mala jong pin kran lada kinget kimget om julele ban layat ho la ong kumno teu Israel ula ye yo Joseph na lor ki khon chinrang jong u baro na ba ulong u khon ke jinglong temen jong u te ula thaw ya sapti ba tho bron yo u layat ho ba Israel uni hu Jacob u bala ai kerteng Israel layat ho ba u kham ye ya no u kham ye yo Joseph ban ye ki wei pat ki khon ki jong u kham ye na mar pa udei u khon u bala kha ha ga jinglong temen u ye ba yo Joseph ban uni u Joseph udei u bala kha na ka tanga ka ba u e ka julong hi rum ta la da ki don ki ni gi brio ki ba it yo lok chong ki bala da kha khon na tu u brio ki it bai tu khon han rai don pat bala kha na u ta u tanga u bom it wat i tu khon ru kim it re na mangala da bi i ka don go ka brio da ka buram kala sha rep bat andala khai ti khon ka isi pha yai ti khon ba bala kha na ta ubreu ba shu sha panjot e ka jim ka jong ka ba ka isi na ma bale ba ka isi u tu ubreu bon le dusmane ka ba ka shun hai tu khon te ha ba la kha pa i ti khon na ka ta ka ba it ba te uni u Israel u it ba ken ya u Joseph te namar pa ublei jungi ude ublei ubom le shiliang namar pa uni u Israel u it ba ya ka rakhel bat ula airu uni u khon u ba kordor te henrei uba kham kraw pan ula ai na ka po ju kali kumbangala de ban batai ngala de ban ai tu ka Jinghikai na malakha yo juda ubalong pat ubalakha pateng yo jisu ubalong nong pen im jongi na marna kata ka bashen jinjar na kata ka bom shem la yo jing it hanai la mi pat uba kraw ubalong jisu jongi te henrei om pat tang kata henrei ublei pat uyo i ga don won jong Jacob na marpa u it palat ya ka Rakhel pat na ka po jong karu la ayo uni ukhon la long uba kot kat u juda uba lami utau no pen im jongi henrei lami uni ubre uba long ka jing kurku ka ba kraw ka ba la long shisha ka jing kurku ya ka jat ben riu ha ka tu ka por bat ya ka ri Egypt bat ya baro ki marjan jong tu ka ri Egypt ka la long ka jing kurku ka ba kraw leng ba u Joseph te namar pa uit palat ke Rakhel namar kata la penyo uni khon uba kordor ha ka jingim ka jong uba ula it bala ya tho ba u namar ba uit ula thau korpang ita isopti iba thobron ya u Joseph la ya tho ba ula pentau ya ini i sopti ya u kamot u khlem pentau re khlem pensu re ya kini gi wei pat re ula pensu tang ya u Joseph marwe te kani ka pen i ka jingle kerpang te kani ka jingle kerpang kadai ya kita ki ba kham kerpang te hapa pipet menta don teng teng ki priu da yo i ba ble ule kerpang gi no ki snow bishni ki snow pihon te henrei la da ka jim ka jong pin em pi long ki priu ki ba hok ki ba khot ne em hak mat jong ble un le kerpang gen ye pi kumba ble pitep nem baro ki priu ki padon hak ni ka perthai ka wei ka mensim ka bakhi om shem la long nang no ru bar khoi kala long lot da ka jing hukum ko jong ble bar khoi kala long da ka jing persak mensim ko jong ble hanrei uble umle pat kum jo ya bar khoi kan mau kata hakasi bishar le kamut ki ba bon kin let shadu jok ki ba kin dia kin let chakata ka jing em bom jukut kata ka jing suk ka jing kemen ka ba bom jukut te kamut bala thau da ka ti uble unchule kerpang lut ya bar khoi hanrei la ai ka tin ka jong uble la ayo ubre ki jingmut ki jing perkhat ba kin wa e ka jing shisha te la da kita ki ba wa e ka jing shisha ba la da kin nang ban pen kerpang ya la di hak mat jong uble ru undele kerpang gen ye ka jing im ka jong pi uble undele kerpang onam dan manu bala ba ye la e ka jing im ka jong pi namar ba lei ba pilong kerpang hak mat jong ble namar kata ni don kam bangin long ki bru ki bele special ya ublei khnang ba ublei unle special ngi ko ba uni pa u khamle kerpang ya u Joseph kam na dei e ba u i ya ka Rakhel henrei
kaderu kadau ba u Joseph ulong ubreu bahong namar kata la dangi long ki breu ki bahok khamtam ki ba khut le ha ka pisa pilan nem kamot ublei uresen sngom ha na mala dangi jabo ha ka pisa ngi la jabo rupa ha ki eki berkhoi hanrel dangi khut ha ka pisa kamot kham suk yengi mangin yo ya kata ki wei pat ki benta ki bangin penpet ha ka jingim ka jongi namar kata ni de ban long ki breu ki ba khut ha ka pisa bad ha utlit bad ha ki jingmot ha ki jing perkhat bad kum ta tar bat ublei ru undale kerpang yangi kumba ule kerpang u Israel ya u Joseph te dei re bangi la de kijing thau jong ublei usule kerpang bet ngi hap man penlong kerpang na ki riu perthai ka im kum to ngi ngim la ban im kum to ngi de ban im kat kum ka chen ka jong ublei namar kata ki don ki briu ki bang puli bible tang shid khot rula piang tang shid khot phinom yo e kijing mot ka pura ha jong ka bible shid khot kala ban long teng khat phi bun kam chba palan hare man la kasi phin puli tang shid khot te sha e ka ji im jong phi kan poi sha e ka lawai ka jong phi hang no te phin yo e ka paso jong ka bala tho ha ka tin ka jong ublei ban hi kai ka ji im ka jong phi shid khot te kat no pho snam phin dap ya ka bible kat no phin sngau tho kat no phin champang dan kam ban puli bhai ka tin ka jong ublei knang ba phin la ban pnya dei ka ji im ka jong phi kom ka bible kom ba ka bible ka kwa kom ba ka tin ka jong ublei ka kwa ngi bangin long kom ta ngin le kom ta bat ublei un le kerpang ha ka ji im ka jong phi bat ha ba phin phai shadin ka ji im jong phi phin yo i ki jing e ki ba pon han rai phin yo i ba bleng ki to ki long tang khan dia e ki snam han rai ka ba pon ka de ka jing kur khu ka ba ublei un kur khu ye phi na ba blei ba phi pen kerpang ye la de na ka par thai te ublei ru un pen kerpang ye phi bat haba ki himmen jong u ki la yo i ba pa jong ki ula e jo u na lor ki himmen jong u ba ro ki la shun yo u ba kim la kran suk sngo ba shu yo u te kini ki la bishni na ma balai ba u Israel u e ba u Joseph ki la bishni na lor kata ba u juwan ye tho khana ru kumta te ngani thoi phi ba la da phi kran ye ga ji shan em phi thoi gi ji sha phi kran gi ji sha la da ki tep na kamon ki briu kin shon ba ye phi te handa kam jule le ra da shon ki briu tang balat ban shon uble si sen hi ba phi kran ga ji sha kamot ki nong shon kin don be ki ba shon ye phi handa la ki shon bam de ye phi jule le handa la ki shon na mar phi le pop phi hapan kala ka bamot handa la phi shon na mar phi kran ga ji sha jule le la shon ye u Joseph da ki himman ki jo u na mar ba ukran ga ji sha ba u pa pa u ye u na mar de tang na mar ba kumbala ong padi khon jo karakal henre ha jo por uri khon ba tip singi u ko ngo de na mar kata la it kerpang ye u ban u Joseph ula pos niu e jing pos niu ba ula ya tho halaki hemman to te kila nang kham isi u ban ha u Joseph ula pos niu e jing pos niu kini ki hemman kila nang isi ka jing pos niu ani thoi phi ngim dei bangin shim sting gi jing pos niu ngim dei ru bangin chungai bit gi jing pos niu na ma gi jing pos niu dan gi jing pos niu wan no blei dan ko wan no soitan dan pat ke ba pos niu rumaru dan pat namar perkhat palat la pos niu te ka nu jing pos niu ka ba phis ngau shon ba phis ngau ba kalong ba yan kum nu re ka mo phi haban shim khia gi jing pos niu tam ba dei ban ong ban chungai no gi jing pos niu bar khoi na ma ki dan gi jing pos niu ki ba wan shisha no blei ki dan ru ki ba wan ban penya shrut hayeng hasam ki wan da ka lenti jong usai tan namar ka tangan hi kai phi shwa pen thi am met dwai bha na ka ta ji im la jong bat ong kum ne au blei be chung tap ik ne ka compound parok ka wei tap ik ne yeng parok ka wei da ka snam ka ba khoi ka jong me bang banner ki misam man parok khoi be ki jing pen pa parok khoi ki pen van ha ka jing im ka jong ka nam dei na ki no ki nom nam dei na ka jing mot ka jong am nam dei na u setan onam dei nang no ro han re ka de ban be tang na me ka de ban be tang na me ba ngari ban sngo tho shai ba ka de wan na me wat ju sha ki ne ye ki no te wat ha pa phila duai kum ta rupan da tunju te ji phos ni om de phila duai kum ta paro kala de be kwan no ble te namal ba teng ble tunju ro ngi te han de bishar ba ji phos ni ki de ki ba kum no ki ji phos ni but haba phos ni te om de ba sngo srong kum ba ki ni ki la tom ba yo Joseph long kum no bat ule ya tho halaki hemman te kila nang kham isi yo u bat ulo ong ha ki dos ngau menta karpat ya phi ya ka ni jing phos niu ya ka bangala phos niu na mar hak mi ngi dang ya te song ki thup ka ba haleng kha bat hak mi ki song jonga ki la khe yang jot
bat kala yang bedru bat hakmi ki song jong phi ki da yang tawiar bat ki da ngu ru ya ka song jonga anda kum ta ki men jong u ki la yo ong ha u shisha men sin shar halor jongi ne shisha men yo long try halor jongi bat ki la nang kham isi shu shu ya u na mar ka ta jing post ni jong u bat na mar ka ta ki tien jong u te haba ni post ni bangi tho om dei bangi sngom sarong hanre jukwai em ni tho de post ni ni nga post ni ta tang ba ha bangi tho i jing post ni ru ngim ju de bani tho da jing sngom sarong hanre ngi de bani tho la da phi kwa ban yo e jing sha ya tho na mar phi kwa ban yo e jing sha la da phi la sngo tho wat ju kli sho na mar ten ki bri ba sngo tho ta ba na mar ba de jing post ni ka ba sngo bang kata ki don ki be tho da jing sarong da phi tho da jing men om le ra phi la bani tho da jing men e jing post ni ki jong phi te phila ban ye tho namar ba phikwa ban kli te kam jule le namar ha ba phia tho te kamon yo ban batai ki te ki jing post new la ne yo ban le kemen lang te ki jing post new la ne ha ba phia tho kala ban wan ru ka jing le tang ba phin yo pan ya ka jing job te hre le tho lo ba ki ne ki la nang isi ya u joseph namar ki te ki jing post new ki ba u la post new namar ba kin sa kin haban ngu kin haban dem kin haban benret ya la de khmat jong joseph te ki las ngu tom ha ken kine ki breu te pon sin hi ki breu jong usoitan la ne usoitan ha ba ki yo i ba u ble ukor khu ki dap da ki jing bishini hadal da gi yai ne ba ban chakri yo ble kamut kim la bat kim don bor e ru em bat ya kanu ka ba u ble u la thmu yang in em usoitan jula ban le kumno ru namar kata nginam shepti nginam sing khuslai e ru em nama ublei udon bai hakaliang jong kita ki be ya u bat ula post new pat sakwe ki jing post new ba ulayat ho ya ka halaki hemmen ula ong hakmi ngala post new sakwe pat ki jing post new bat hakmi kasngi bat ubnai hakmi kasngi bat ubnai bat khat we ki klor ki le ngo yanga bat ulayat ho yaka hala upa bat hala ki hemmen bat upa ulas nang persya ya u bat ula ong ha u hato ka ekane ki jing post new ya ka ba mela post new manga ba ka me jong me ba ki hemmen jong me shi shangin wan ban ya ngon mangi hakmat jong me hadu khandau te ki hemmen jong u ki la bishni ya u hanre upa ula kan shau ya kata ka jing ong hala ka donot te haba u joseph ula post new shai ki jing post new hanre don ki ba kini ki hemmen ki jong u ki nget te ki ka jing post new ko jong u ba upa le ula prakhat le se ula lamwer nget sindon hi re ba kumno te manga ba ka kme bat kini ki para ki hemmen bar khoi kini wan ban ngo yu kumno kata kala ban long kumno ka ni ka jing post new hanre ki don ki jing post new ki ba uble u ye thu lupa da ki phau snam na mar ya ka ni kum phniang ka ba nga shet manga menta ni phniang misnyo ula pin ipaw yang ana do ar hajar khat lai mal we ka ni bat udang pendap ar hajar kono aja apulai aja arpu nem de aja apulai te rengal de bi pau na do aja khasau kidon gi jing pen pau ki ba uble na de an pen pau te kidon pat ki ba kim urlong na marba ngim pet ngo bhare yo uble la da ngi pen ngo bha yo uble ki jing pen pau ki jong uble ki long ho pat amen re la da ngi pat ngim le ya kamon ki jong uble nginum yo wala da umozas ule kular be mat bat uble ba uble sa ai ka rikanan re klemblong umdei ba u shuthok ba uble ulakular la ne umdei ba uble jungi u bathok te re na mar ba u klem ko ngo yo uble u klem yo e ta ka benta te na ba nga pat nga ko ngo te ka penlong ba nga yo i ya kum ko to ka siru ka ba nga yo i te yo joseph ru la da biet ho lupa te na mar kata la da don manu ki ba yo i pau kino ki ba khamlong mayan ngimde ban don kadi gamen sim bishni kum kini ki men jo joseph te henre ngi de ban ai men sim kenya ki ban ki men jo ki la ya let ban ya shara ya ki kun hon ukpa jo hashikam ban israel ula ong ha joseph ki men jo me kim ya shara ki kun hon hashikam tu ali bangan pha ya me
Shaki uru ul ong te hakmi manga. Pi haba ukpa jo u Joseph ulapa ya u Joseph ban let wa dike man balit ajing ba yaki te uru ulalet te ngi de ban long ki ba ko ngu yaki me ki pa te ngim jude ban long ki tu ki ba sa la na mar ki don ki ni ki breu ki ba sa la ha ba da pa ka ki ponia kum ba pi i Moses ha ba ule ula khot yo Moses ban le plai khon Israel hatu ka no u ya ponia o ngam long u ba pana tien o ngam long ta o kum no hi kin yang o kum ta ponia ba kum ta te pon ki khon ru ki ba ai dao da pa kam ba kim ki sa la bet te kam long ngin ke pate kumba ngana pun pau kerteng redon ngala don teng ki nong tre ki ba ada kre bam jam dang ong kipen sti paporinga mpes de ra shupen chat kum tu mula o pam tur la piang taru tre hiyeng ki bru ong ple kata oh la piang hi tem ta ai re ko ngu re te kam uble shem so bhara tam banga pa na banga de ke bru jom ple ngap khat em ban pun nia ngas ngap la kas ngap te nga shu up ben lanu ban pet hi te la pet hi pa ngala shu hun re da pha kam long sai la be tem ju ko ngu re te ngi i u Joseph mars ong ula ko ngu be te ngi don kam bangi long ki ba ko ngu be da ka ba sngur u ble uni oban kentio uni oban pendap kan ya kata ka jing thumu ko jong ui kata ka ba ula kular kan henrel da ula kular maknaru kata ka jing im jongi pat ngile ka ba mon te she ai kan long kum ta te ngi haban long ki bre ki ba ko ngu ba kham tam yo ble ngi de ban ko ngu dang ngi la nang ban ko ngu yu ble ngi la nang hi ban ko ngu yanu ru bat ula ong ha u to khilet nanga to khilet na kerpat ya me to khmi la kasuk baha ni em bat ki henman jong me pat ka baha pat ki ken hon pat to lam ktien pat hanga kumta ula pha ya u na ka penthor Hebron bu ula let boy hadu shikam te hakmi uwei ubre ule kando pat u haba udang yat sakma ha kalinka bat uta ubriu ula kali ya u da ong me wat ayu bat ula ya tho nga wat iki men jonga ken te ula ya tho ya nga kerpat ya me ha e ki sharai bat uta ubriu ula ya tho kilai ken ria no nang ne na bang la yo snyo ba kila ong to ngi na le chadotan onda kap tau Joseph ula let be ya la ki hemmen bat ula shem ye ki ha do tan te u Joseph haba ula let wat ula shem yu ni ubriu bat ula kli ba ula ubriu ula ya tho ba kala long ru kumta te henrei ki don kini ki briu ki ba ju thok ru ki thok ta ki kli ta kum to ngi haban charai ba kene phi haban hi kai ki khon ki ti ki jong phi bala da ki kli ki briu la dam tip sa bam tip la da tip ju dei na ma teng ka dei sha tu ka than ki ya thok ki ong ra che tai da la le pet ki la yar khiran kum to ki le kai long yele samur kum to para khna te henre uble ju shem so bhar kum to khna ki bom long shidi te ki don ki khna kum to da kali ji em ki ya batai khong pong ken ki ya thok ken ki ya batai da kum wei kali da kum wei ki ju ba kum wei bat ki poi pat chawai kum bangaru ngala ong tu ki briu nga shong kali ngam ithu ra kata ka chaka penhiare nga hang ta hande ki penhiare nga ka wei pat ka chaka te kamlong ken ke padengi de haba yu i ki briu ki bom tep ki kali shishangi de ban ya thu hop bete o ka de hata namar teng ki briu de yu i le ki wei pat ki jat ben riu ki da i ben bat ki da batai ka chaba mon kum to se ki khar le ayu te henre kam ju de ngi ben ngi long kum to ngi de ben batai ben thek kum badai te uble ru yo ban kor kho ngi bat kila yo i ya una jingai te haba pat poi ha jan jongki kila ya selalem man penyap no ya u para la jong kila dap da ka jing bishini bat kila ya selaban penyap no ya u te mentabon ha ki brio ki baju penyap ki brio ma pale ki kmi ki pa ki klem hikai na dang klung te han dan kam man hikai na mar teng ke he ki khun jungi pale ki le ta ha ngi ngim lo han re ha hikai pe julong re ban dei tang man penyap ru tang ban ya sho ya tat ru long re ban ya sho ya tat ru long re bat ban ya penyap brio i ai ru kalong ka ek ba snosi te na mar ba jelai ka jing penyap brio bat kini ki kam ki basniu ki ba jabo na mar ki kmi ki pa kim dan por sho ban hikai ki khon ki jong ki ban ya e chi pararu bat kini kila ya mot ban penyap no ya u Joseph bat kila ya ong par lok hi hakmi u wan uni try ka jing posniu te ya man ta na mar ka tang ni penyap no ya u bat ni brat ya u ha ko koi ka thliu
bat in ya tho ubai umrat ubas niu ulapam yu anda kumta in ya khmi onlong ayu na kita kijing pos niu jo kini kila yu Joseph na jingai ba kila thu won peniap pat kila ong kata ka jing ya thu ulpa bar khoi kanam long na man ngin sa peniap no hanre la da ublei umon em ada la yap ru ublei ula pun kepat tahu dia ublei jungi namar kata ngim dan kam ra bangin siap teng ya no ru namar teng haba pikrai gi sya ki dan ki bre la kio that hanre haba phela krai gi sya wa ju siap teng la ki bre gi thu ma kana peniap ya phiru ki nam la ublei unti do perthat sitang lenti gitu ki bre ki nam la pan kata ti phi kan ma bahai kata la da phi hi phi dan hakalia ka jong ublei ya ka jingim ke jong phi la pat ublei nam la manu ban chimi ke jingim ke jong phi la dala thu ma kana peniap ro kin nam la peniap nam bale nama la control do ublei la pat do ublei ya ka por jong ka perthai pa jong ka bnei la ki ja ki ni ki barok khat ka bon dei tang ye kita ki bom IT ya la de ha ublei la da klo ban IT ha ublei ka mo judan manu bala hanra ya ka ka bala thu kum ba ka tu ka jing ni khana ka pangala de pani thu efficient bau tu khpam ko am pani kendu ba ka tu ka priu ka baduk hanre halas ya poi bat ka hi la wat ki la ken ti la le da kumno la pnyap na do dang hanre klam poi shnu ma bale ya ka ba ublei hi ulat mu umdan manu bala pen kelai kata te namar kata su syakri be ublei kamar ki baharo ki la long ben hi kamta te uruben ul yo sngo ber ul plat no ya u na ka ti jo u lo ong ru arta wat ai bangin penyap ya u dai hu yu try ba don uruben ha ka jingim ka jongki don uni u ba shi paralang bat ki ba sya re ban penyap ya Joseph sya ra ban peniap yo Joseph namar kata la don tang wei ru ha ka yeng ka sem ka jong phi la ban pen im mdai tang ye ka ni ka do han re ya ka man siem ka badan ha po ka yeng ka sem ka jong phi ru namar kata la da la pen im ye phi la don wei bre u ba kwa ban on pen im ye ka yeng ka sem ka jong phi da shisha u ble pen im bi un pen im ba wan nam sku khuslai re ba ha yeng kim pat yo e ka jing pen im re la pen im ye phi u ble un sa pen im hi wat the ya ka snam to pen hiar yo sha ka ni ka thleu kaba haklau henry wat bo e ti ha u ya kani u lo ong bo un yo plan ya u na ka ti jong ki ban ya lampat ya u shalau pa uni u don ka donot ka ba unnam sha ban le sniu ai ru ya u Joseph kala jaru ha u Joseph u lawan poi shalaki hemmen haba kilaya lau no iki sopti jong u no Joseph ya kata ka sopti tho bronken ya ka ba ula phong bat kilaya shim ya u bat kilaya penhiar ya u shala tleu man rai kata ka tleu kalar ngat no bat dan haka batip kadon ko hang tahan rai u ble u penrangat namar ba u Joseph ulong u bre u bahang bat uni Ruben ru lese ulalet satu ban charai ki blang ki masi ki jong u te ye kilang berat ki jong u te henrai uklem yo isu ha ka por bakini bat ki de bat ki le shong ha ka khndo ban bam jing bam bat ki lak mi ela ka khmat bat ki le khmi ru ha khmi shiken hon ki kinja Ishmael ki le wan na geli bat ki ot jong ki ba ya ket kinja masla bat ko pnyang bat upi ba kordor bat ya ka mer bat ki le let ket ya ki shathe ha kri Egypt bat ujuda ula ong hala ki para kan mentoy ayu ladangin penyap ya lau para bat bure ya kasnam jo u ale yang ini dino ya u ha kani kenja Ishmael bat ai ba ka ti jongi kan long ha u na ba ulong u para jongi na ka do jongi bat ki para jo u kilaya pensha skor pio i ba uble udon la ka jong ka plan marketa la pen don ha do no jong ujuda ban nam penyap ya lau jong para re ban sei no nang ta bat ban shudi no bakin nam penyap ya lau jong para kumta haba kita kinong khayi kenja median kila ya la ya ki kila kring bat kila kentiu yu jusap na kata katleu phi hang ne ka por bala thap yu Joseph ha to po thleu bat u Joseph ula kerpat ikini ki men ki chong u re kim singap re bat haba ki la sei nang to Joseph ula nang perkhat pa ngala lat nang ni te henry la sha tenju yu Joseph hang ni henry marsin lat pan la sha di no kila ya di no yu Joseph ha ki kenja Ishmael
arpo kisbai rupa bat kila bat ki ru kila ya walam yo Joseph Shakari Egypt tang sin light na tan pot liu la don hap den ka jing tan jo usngo bala light la sei nang to han la sha de no te bat la ong kum no te ruben ulawan kala pat cha ka liu bat hakmi u Joseph don ha ka liu te ulakat elaki jan bat ulawan pipe shala ki para bat ula ong tau khna don manga te sha engan le bat kile shimi ka sapti u Joseph bat kila penyap ya iwe ikhon blang bat kile ya we ya kata sapti ha kata snam bat kile ya pha ya kata sapti bat tho bron bat kile ya lam ya ka sha ukpa kila ong ru ya kani ngila shem to da khmi tho menta ka long ni em ka sapti khon jome kila ya shukoru ya ukpa ba pli ulat men penjenjak pen sat kila ya thok kila syukur ban chu pen ak ba la pen yap kimrat kimreng te kam jude yangi bangin don kum kini ki jat don penjenjar ki me ki pa kala rangi penjenjar na ka benta ka buram ko jong ble umle lera uble utep hi ban sab spanya ka don ko jong ki hana rangi penjenjar da kalanti jong usotan kalong ka ek ka uble onam shams ngo bhada le ru em te ujakap ulaka ya la ka jan ko ula bo da ka jan khan hala ka singkai bo ula yam le sngo si ya lo khon bonski anda kam ta ki khon ju ba ro kitchen rang kin thai kile mi ya ka ban pentingan yu hanre om sha ba kin pentingan yu bat ula ong na ba shisha ngan le ya sha khon da ka jinyam brew hatdo ka jing tep kumta ukpa ju ula yam na ka ta Joseph bat ki kin jam median kila ya de no ya u hakari Egypt hau puti par unong kam uparo pa unong sumat barang ba kayeng jong u pi na lor bala sha thep hang to nang to sha de pa hang to komo ka jing tunjo halor ka jing tunjo tek tek ha ka jing im jungi ki bro ha bangi shakri u playing ma ka jing tunjo la ka we ka jing tunjo wan sak away te re kam jude yangi bangin do jingkermen la phi shakri be ha utra ai ka jing jap ha ka we ka singi na madang im ha parthengi ha ban ya chubun ki jing tunjo te re compare ka jing tunjo ka ba kum no la phi bet hi ba utra u ble unum e no re ya ka jing im ka jongi tengin dang ye beteng pan te ble un yo ban kur khui philang baro ni se beteng pat la shim te yo hadu bangin da ye pen kut sindan ya ka ne ka jing thu khana ka ba ja shi shash ba Joseph te ble un yo ban kur khui phi baro khot ya roi tra